Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Briew ba tang ka matric ym pat pass bha u ïa kwah ban long Chief Minister jong ka jylla. Hadien ba la shah pynduh tiket noh na ka seng UDP bad hadien ba u la shim ïa ka rai ban ïakhun kum u kyrtong shimet, u Bah Bynduh M Lanong u la kynnoh ba mynta hapoh ka seng UDP ki la bun bha ki nongkhaïi kiba wan rung ban ïakhun election. Bad ki nongïalam jong ka UDP ruh ki pdiang ïa kita ki nongkhaïi, hynrei ki kynjat noh pat ïa ki shipai kohnguh sneng jong ka party. Kaba kham lyngngoh kaba u Bah Bynduh u la kynnoh ka long ba u ong ba ki don ki briew kiba tang ka matric ruh kim pat pass bha, hynrei ki kwah ban long Chief Minister, ïa kaba um shym la pynmih kyrteng satia mano kita ki briew. Da ba weng noh ïa nga ha kane ka por, nga tharai they have eliminated me. They have eliminated me, ki la lah ban weng noh ïa nga nangne. Te ki sngew kumta kan ba kin sa long noh, uba ar u sa long ba nyngkong, uba lai u sa long ba ar, ba kumta ter ter. Nga ïohi kata kata ha jingïohi jong nga. Hynrei ki don uba pli kynrad ki bym pat lah, nga ïohi. I'm sorry. I'm sorry. Briew ba tang ka matric ym pat pass bha u ïa kwah ban long Chief Minister jong ka jylla. Ani, shaei kin ïalam? Ngam ju klet i Bah Bring, P B Lyngdoh, da bapli ngam ju klet. Kine ki nongkhaïi ju ong, nongkhaïi, wan, ngin kyrshan ïa phi. Ïaleh, pynroi ïa lade ba phin kham bit kumba bit kiwei. Te por Bah Bring, te wan ha ïing, wat ju tuklar ïa ka politik jong nga, nga tip ma nga, shu ong Bah Bring. Te nga ba la bud ïa ki, nga ïoh shibun ki jinghikai. Ka dang mih shisha kumta. Peit ki nongkhaïi jong ngi mynta ha por Bah Bring, katno ki la ïa mih. Ha? Ki la long shisha ki nongkhaïi kiba hajrong ma. Kumta kein. Te ai ba ki nongkhaïi la ñiah uwei bad ar lehse ba don ka sap. Hynrei ba bun hi ki dei ban leh sha tu kam khaïi jong ki. Mynta pat ki nongkhaïi ki wan ban khaïi na ka sorkar la jong. Ki nongkhaïi ki khaïi na ka sorkar la jong. Pyrkhat ma phi. 2021 jia ïa u. Ki mut ban ai wai sha ka power department ban ai company. Kumno? Ka nong ki la ïa pyrshah ma ngi. Lada ka sorkar kam lah ban pynïaid tang ïa ka tnat power, kan pynïaid kumno ïa ka jylla? Cement factory jong ka Sohra. Ani u dewïong hajan, mawshun hajan. La khang ïa ka cement. Shaei ki tiar ki don? Balei ki MLA kim kren hapoh assembly? Balei ki minister? Balei kim wa? Shaei ki tiar kiba ki phew klur jong ka MCCL ki la poi shano? Uei ba don bynta hangta? Ym dei MLA. Ni wow. Ngan ïaid shakhmat. Namar nga la ïaid la shisnem, shisnem tam. Nga la shong jingïalang ha kane ka 16 tarik, mynta dang saw sngi. Nga la buh ïa kane ka mat ha khmat. Lada don mano mano, ngi ïa shong ha Laitkor, ha ïing dorbar jong ka Laitkor hangtei. Kino kino kiba don ha kane ka jingïalang, ki briew jong nga suda. Ki don kiba ar ruh kiba dang ïa wan thymmai. Ïa don kumba 60, 70 ngut ïa don ha Laitkor. Lada don mano mano ba ai jingmut ïa nga, to peit bha. To peit bha, reconsider. To jai jai, to sangeh shuwa, lane to kynjoh. Lada don tang uwei ruh ngin ïa kren, nga lah ban pyrkhat. Baroh kiba don ha ka jingïalang 16 tarik ha Laitkor ki ong, ïaid shakhmat. Baroh. Te nga la rai ban ïaid shakhmat. Bad kumto ba nga ong mynne, ngam kwah ban pait ïa ka party. Ngam kwah ban mih na ka party. Tang wan don, phi beh ïa nga na ïing, ngan ïeng ha jingkhang. Lada phi ngiat ïa nga na ka jingkhang, ngan ïeng ha phalor. Bad hadien jong kane ka election, hadien jong kane, ngan wanrah biang ïa ka UDP, ba ka UDP ka long ba ka khun jong nga. Nga don bynta ha ka por ba form ïa ka. 1997, 1997. Te ngan wanrah biang. Namar ngam ju dei u briew ba phet seng. Ngam pat ju phet seng shano shano. Naduh ba sdang. Naduh ba sdang haduh mynta ngan ïa ju. Da wan kine mynta. Doktor Don, ani ngam lah klet shuh. Ki jong Bah Bibi Lyngdoh ngam lah klet shuh. Kiwei kiwei kiba nyngkong ngam lah klet shuh. Doktor Don lei, te phi 2008. Tang don kiba leit pan tiket. Ai noh ïa ngi, Bah Bynduh ym long shuh, ong Doktor Don kumno. Ban ïa kaba duh ïa Bah Bynduh nga lah ba duh ïa ka seat. Sdang ngin ïoh shuh kum kita. Kum kita ngin ïoh shuh nai. Da wan kine mynta pat. Ïa nga u trai kim burom shuh, kin burom ïa u paidbah. Ïa nga u trai ba dang pynrung ma nga ïa ki kim burom shuh, kin burom ïa u paidbah. Te ngan ïaleh beit na kane hi kaba nga ai kyrteng UDPO, ym dei namar ba nga kwah ma nga. Nga shah weng, nga shah kynjat shabar. Mar dep kane ngan tyrwa biang, ngan tyrwa biang ban pynïatylli ïa ka UDP. Ai kin suspend. Katne ki la leh te ki sa ban suspend lynti aïu. Ki la leh haduh katne. Ai kin suspend sdang. Te ngan sa peit ïa hadien kata aïu ngan leh. Phi la i katno ngut ki nongkhaïi ki la rung ha UDP. Bun ki nongkhaïi ki la rung ha UDP. Peit sha Bhoi ruh kajuh. Peit sha kiwei kiwei jaka ruh kajuh. Te sa pyrkhat hi kein, wat jingtip hi ma phi. Namar ba na ngi ki MDC ruh ngi la ïa ai jingkynshew. Ngi ruh ngi la ai jingkynshew. Khamtam ba shna ïa kane ka office. Ki MLA ki ai arshah, ngi ngi ai shah. Te tharai kiwei kiwei ki wan labar te nga tharai ki hap siew kham bun. Nga ïohsngew. Namar ki kop ki briew jong ki te. Ngi ïohsngew na ki briew jong ki. Oh, uta u la ym ïoh tiket, uta ym ïoh tiket, namar la ai kata, la ai kata. Ki briew jong ki kiba kop. Ngi ïohsngew na ki briew jong ki.